Hadin ka jingatai syapang ka artikel laispa nyopwei bat ka shik shedol hapdeng uba Arden milar ba seomoj ubdeu presiden ka WP bat kumju harengkat ki arngut ki ngesaj ain bapau jong ka jela kata uba Erwin Sutengah bat uba Robert Jun Kharjarin lami sibun ki jingento lengbah ki rensan jong ki social media ha ka ba ka wei ka kerwo ba kento ya uba Arden kala viral ba lengbah ki rensan jong ki social media ka ba ong kumne lada pisngau ba ka shik shedol kamler kam balai yala deru menshua uyale MDC uneru uladai ukseu nguitpri kumba ki ong ya uba Robert lada pi ong bakam don kamshu ka district council penherno baro kito ki MDC pra baro nailong MDC resign no kumba resign u Arden bating ya ka ain bam armaloy jong umukul yo dulong MLA ne te kren kli tedong sipang jubab ong ngimkwa pendu ya ka sik shedol ne ka district council ha ka bin sik shedol pat kum kine kirkom kren kataru ki yaro bom tip an shu jubab lamwir kataru kaksan nia jubor klem ki kot ki saki ban pensisha kum kiloyar ki barasai rengkat bat ki saki haba ki jubab ki pensyai king ka kling ka pensan jubor klem ki jing pensisha wat penbi yo jot pat hadin ban snaan pihak ban pek hapule bha bakan nom kta yaki an ki baladon lepa henroi ki babun kim shomla sngap ya kane ka jingento persya yo ba Arden milar ba syomoj lengbah kirin san jong ki social media ha ka bakila don ki ba komen persya ya kane ka jingento bat kawai ka komen ka ba ong kumne mosia bhaba sngap ka post ka komen lamwir om don ba sngap ya mesia menshu lamwir mi yala de damya kren kumno ru ha upra baik me ki brio